JINGPULE na kitab Banyngkong jong Samuel kal nong ba arpun riu kad khot ar nhiều hadu khandai khat ar hadu khatlai ban arpu ar hadu arpu lai markum tau sol layeng bola hiar syari kenja zeb bad lai hajar ngut kirang kensai ke Israel ban thuat Yehuda ben hari kenja zeb kum tau David bad u Abishai kila lech syaka kenhun sipai men usul la thia anta haga jaka dara yaw sum la jong pat la si ha khendeu hajan khli u Abner baka kenhun sipai jong u kila thia saudong jong u te u Abishai u la ong haw David u bleu la ai yaw nong shun jong pi haga kti jong pi menta ka Sngi ai ngandong ya u haban da pei khendeu do sum tang sisien tenra nga nganom don kam tenra shu sai sisien Henry David ula ong hau Abishai wat penyiap ya u namaru bala manra ela kakti persya ubala pensle jong utrai klem dakit pam kum tau David la shim yo sum bat ukhiu nasnda khli usol bat kisaphet no shem don bayo I ne batip ya kata an shem don bakendet na bau Trai hi ula penyo thia ngai yaki nang tau David ula lech siliang bulayeng paji bha haloru uwei ulum kajinjengai hapdeng jungki kalabun tiu David ula jubab uni hangne usum kos pha away samla manwan shim ya utrai ula ai bai nong ya bri ubaro habau long bahok wat ubako ngu utrai ula ai phi haga kti jonga menta ka Sngi Henry nganom sei la kti persya yoba pensle jong utrai ketien jong utrai JINGPULE na kasithi Banyngkong jong Paulus apostol si Kristan ha KORINTH kalnong bakhat san kad khot sau pesan hadu sau kendai kajin tho ka ong bau Adam briu Banyngkong ula kalalong ka mensiem ka baim u Adam makhadu pat ula kalalong ka mensiem ka ba ajing to kan mau ka kenja mensiem kam sim lalong ka Banyngkong lawan shwa ka kenja do bat hadien ka kenja mensiem briu Banyngkong ulalong na ka kendeu la thau na ka deu men uba ar ulalong na beneng ki briu bekenja perthai kilong kum ubriu bana ka kendeu ki briu bekenja beneng kilong kum ubriu bana beneng ti kumbangi khong ya kadur jong ubakenja kendeu tongin ya khong ru ya kadur jong ubakenja beneng tien jong Trai JINGPULE na gospel jong MARKUS kalnong bahdriu kadkhot ar punyeu hadu lai pupra Henry nga ong happy kibas ngap nga to ikinong shun jong pi matole bhai kito kiba isi epi to kerku ye kito kiba tem epi bat to dwai na kamenta kito kiba le to met epi ladau no thap epi na kawai ka ngam to pensya au sakawai pan ladau no kuni eksepti jong pi I umat shim ya kasapti po ru to ai hau no bapani ai na pi ban abau no shim ki mar jong pi wat pan shu ya ka to le ki wai pat thek kum pi kwa bakin le lem na pi lada pi tangi ki bre ki ba ye ya pi balai pi de ban yo jing kerku buat kinong pop ki ya kito ki ba ye ya ki lada pi le bha tangi kito ki ba le bha ya pi balai pi de ban yo jing kerku wat kinong pop ki le kumta lada pi ai kaliang tang ha kito ki ba pi kermen bakin siu biang ya pi balai pi de ban yo jing kerku wat kinong pop ki ai kaliang paranong pop ban yo biang kadju to ki bas bon ye pi matole bha ye ki to ai kaliang bat
วัดขมิลันตีบันโยเบียงพินสยกบายนองกับคราวพินสลองกิโคนจงเบลย์บาลอร์ตัมนาบาอุลองบบายากิบอมสงงูบัดกิบัสนิวตีคุมตาตอลองกิบาอิสนคุมบาวกปาจงพิวลองบาอิสนวัดบิชาริกิเววัดอุเบลย์อุนอมบิชาริพีวัดเป็นเรมกิเววัดอุเบลย์อุนอมเป็นเรมพีตมาบกิเววัดอุเบลย์อุนมาบพีตัวไอกิเววัดอุเบลย์อุนไอพีพินโยกะจิงเทวกบาปุรากะจิงคันกบาปะหูเอ็นตัญญานหากกตีจงพีกันบาพิลาบันยำดากะโจกะจิงเทวบาพิเทวกิเวอุเบลย์อุนเทวปัดยาพีกะ gospel จงตราย